Ka United Democratic Party kum shi bynta jong ka jingpynkhreh ïa ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kaba sah mynta sa tang kumba ar bnai ei ei. Ka UDP Youth Wing jong ka Mawkynrew Circle ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ki para samla bad ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ba wat lada ka jylla Meghalaya ka la kynjoh sha mawmer ba 50 snem jong ka jingïoh ïa ka jylla ba pura, phewse ka dong ka thaiñ Mawkynrew ka dang sahdien ha kiba bun ki liang. Ïa kane ka general meeting jong ka UDP Youth Wing Mawkynrew Circle la pynlong ha ka shnong Mawsam, ha kaba ki nongkitkam na ki sub circle bapher bapher kiba don hapoh ka Mawkynrew constituency ki la ïawan ban ïashim bynta ha katei ka jingkynduh lang. Ha ka jingdon lang ryngkat bad u kyrtong ka UDP na Mawkynrew constituency u Bah Remington Pyngrope lem bad u MDC ka Langkyrdem u Bah Ryngkatlang Lyndem. Haba ai jingkren ha ka jingïalang ki nongïalam ka UDP na ki sub circle bapher bapher ki la pynpaw ïa ka jingmynñiaw halor ka jingud jingnam jong ki khun samla ki bym ïoh kam ïoh jam, ka la pynlong ïa ka kynhun UDP ban don da kawei ka thong ba ha khmat eh, kata ka dei ban kyntiew ïa ki para samla, ban kyntiew para nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ baroh kawei kaba hap hapoh ka Mawkynrew constituency. Balei nga wan ban pynïasnoh ïa lade sha kane ka party UDP? Ong beit shisien ong ba ha ka jingshisha ngam la don than kata ka jingmut jong nga ba ngan don ha kane ka jylli jong kane mo ka kam saiñ pyrthei namar ba ngam sngew dei namar balei nga long kynthei. Ka don hi kata ka jingsngew mo namar nga shait ïohi beit tang ki rangbah te kiba leh ïa kine ki jait kam. Tang ba i don ita i jingthmu ba ngi kum ki samla ngi dei ban ïoh, ngi dei ban ïoh. Te ka mut ba ngin ïoh ïa kata ka jingthmu jong ngi. Te ngi donkam kin ban jied ïa kata ka seng kaba ngi i don jingkyrmen bad kata ka seng kaba ngi samla. Bad ka jingeh jong ngi, bad shibun kata ka jingeh jong ngi. Ngi kwah ban ïoh ïa u nongmihkhmat uba dei da u jaitbynriew lajong jong ngi u Khasi, uba ngi lah ban ïakren da kaba suk. Ngim donkam ban da jynjar than haduh katta katta, ngim donkam than ïa ki briew ba kin wan ban ïarap ïa ngi ban pynkren ïa kita ki jingdawa jong ngi. Hynrei ngi ngin lah beit ban leit markhmat ha ita i nongmihkhmat jong ngi bad ngin pynsngew ïa kita ki jingdawa jong ngi. Bad nga ngeit ruh ba ngi dei na kajuh ka jaitbynriew, ne kajuh ka doh ka snam, ngin sa kham don shibun kita ki jingsngew ba kin sa sngew bad kin lah kin ban ïarap ïa ngi. Bad lyngba ka jingwan jong ngi ha kane ka party UDP, nga kan long ruh ka jingai mynsiem ïa ngi ki samla ba ngi ngin lah ban long kum kita ki nongïalam bad ba kan nang pynïar ïa kata ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba kumno ngin lah ban saiñdur ïa ka imlang ka sahlang jong ngi. Nga ka dong ka thaiñ ka jong ngi kam pat don ei ei. Na kata ka daw ngi kum ki samla ha ka kynhun jong ka UDP ngi don kawei ka jingmut, ngi don kawei ka jingmut ban kyntiew ïa ki para samla, ban kyntiew ïa ki para shong shnong jong ka dong bad ka thaiñ hi baroh kawei kaba hap hapoh ka Mawkynrew constituency. Lada ngi peit ha kane ka por kaba mynta, ka jingkyrduh kam jong ki samla kam dei kaba kai. Ngi shu ud shaneng sharum shaneng sharum, hynrei ngim pat ïoh ïa kata ka lad ban ïatreilang bad kano kano ka kynhun ban ïa pynkhlaiñ lane ban ïa pynbha ïa kata kaei kaei kaba don hapoh ka constituency ka jong ngi. Kane kam pat dei ka por ba ngin ïakren politics. Hynrei ka dei ba ngi kum ki samla ngi wan ban ïeng hangne ban pynpaw ïa kaei ka thong kaba ngi don ha khmat duh, ïa kaei ka thong kaba ngi don ha khmat duh, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka dong ka thaiñ bad ban kyntiew ïa ka jingnang ka jingstad jong ka dong ka thaiñ. Lada ngi peit ka jingshah kren beiñ jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi shane ka la long palat liang. Ngam kwah ba nangne shakhmat lyngba ka jingsynshar namar ngi rung ha kane ka UDP, ngi ïohi ba kane ka dei ka seng kaba don ïa kata ka bor kaba ha u 23 kan lah ban synshar ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ruh ka dei ka sienjam kaba nyngkong ka jong nga ba ngan rung sha kane ka jylli saiñ pyrthei. Hashwa ba ngan rung sha kane ka jylli saiñ pyrthei, nga kum u samla ha lade hi nga la pyrkhat bha ba hashwa ba ngan leit sha kano kano ka seng ne ka party nga dei ban peit bha lane ban khmih kaei ka seng kaba i don jingmut, kaei ka seng kaba i don jingkyrmen na ka bynta ka thaiñ bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te na kata ka daw nga jied ïa kane ka UDP kum u samla uba da ka mon la jong, ka mon sngewbha la jong ban ïatrei lang ha ka bha ka miat, ha ka eh ka shon jong ka thaiñ bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar nga ïohi ba kane ka seng jong ka seng UDP ka dei sha kata ka seng kaba i don jingkyrmen, kaba ka dei ka seng jong ki jaitbynriew, ka seng riewlum, ka dei ruh kata ka seng kaba kren bad kaba kit khia shaphang kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kawei. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta nga kum u samla nga wan ha kane ka seng UDP ban ai kata ka kti kadiang ka kti kamon ban ïatrei lang ryngkat bad ki samla ki para nongkitkam. Bad namar nga ïohi ruh kum u samla na ka thiah ka dong ka thaiñ ngi donkam shibun bah ka jingkylla. Na kata ka daw nga wan ha kane ka seng ban wan ban ïadon bynta lang kumba nga long, kumba nga ïohi ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Baroh baroh ki shah ïakren bad ki shah ong ba ki samla ki dei ka lawei. Hynrei ngan pynkylla noh ïa kane ka ktien khyndiat ba ki samla ki dei ka mynta. Lada ngi ki samla kiba dang shait dang khlaiñ, lada ngim leh noh mynta lano ngin trei pan? Ngin trei ynda la tymmen. Te ngi shu don ban ong ba kumba ngi la ïohi ki snem kiba la ïaid, kiba la jrong, te ngi la ïohi hi kaei kaba la jia bad kaei kaba long. Te kumta baroh na pdeng jong ngi ngi kwah hi ka jingkylla. Te ban wanrah ïa ka jingkylla ka dei ma ngi ki samla ba ngin pynkylla noh mynta. La katto snem hei la phi la ïohi kiei ba la jia sawdong ka ri jong ngi. Tang ki jingeh jingjynjar ngi mad, mynta ka kynti du da ïa pyrkhat. Saiñdur pura to ïa pyrkhat janai, shuwa ba phin shim ïa ka rai. Ka por kumne la jan poi artat, hateng ka pliah hi wat sha thied tad. Ale baroh ngi khot lang ïa phi, ngin ïa snoh kti ha party UDP. Khynnah samla rangbah bad tymmen, ale ngin ïa snoh kti da jingkmen. Saiñdur pura to da pyrkhat janai, shuwa ba phin shim ïa ka rai. Ka por kumne ka la jan poi artat, hateng ka pliah hei wat sha thied tad. Paduh riming kum u rang ïaleh, tur beit shaphrang wat la bun ki jingeh. Wat sngew khunswet, wat sngew rangli, ngi ruh ngin don ryngkat bad phi. Saiñdur pura to da pyrkhat janai, shuwa ba phin shim ïa ka rai. Ka por kumne ka la jan poi artat, hateng ka pliah hi wat sha thied tad. Paduh riming kum u rang ïaleh, tur beit shaphrang wat la bun ki jingeh. Wat sngew khunswet, wat sngew rangli, ngi ruh ngin don ryngkat bad phi. Na ka liang u MDC ka Langkyrdem Bah Ryngkat Lang Lyndem, uba dei ruh u President ka UDP East Khasi Hills District Youth Wing, haba kren ha ka jingïalang u la pynpaw ba kum u dkhot jong ka seng UDP kaba dei ka party riewlum, u thrang ba ka party riewlum kan bat ïa u lakam synshar bad ki paradoh parasnam kin ïoh ïa ka jingsynshar jong ka party riewlum bad kum u nongïalam bad nongtrei jong ka party UDP, u ju buh ka jingkylli hato don ne em ki nongtrei kiba skhem, ki nongtrei kiba ïeit ïa ka party riewlum bad ki nongtrei ki bym kynriah bad ki nongtrei ki bym shah thied. Ba nga kwah ba ka party riewlum ha kawei ka sngi kan ïoh ban bat ïa ka bor synshar. Bad ba ki paidbah, ki paradoh parasnam kin ïohi ïa ka rukom synshar jong ka party riewlum. Ngi shah ïalam, shah ïalam, shah ïalam. Namar ba ki paidbah imat ki dang duna lane kim pat da kwah ban pynjop ïa kine ki kyrtong kiba dei na ka party riewlum, khamtam na ka party UDP. Nga ju pyrkhat marwei ba hato don em ki nongtrei kiba skhem, ki nongtrei kiba ïeit ïa ka party riewlum, ki nongtrei ki bym kynriah bad ki nongtrei ki bym shah thied. Nga rung sha ka party ngam dei ba bud briew, nga bud ïa ka party. Nga ju ong ïa ki candidate kiba nga kyrshan ba lada ma phi kum u candidate ba nga kyrshan, lada phi mih noh pat ha kawei ka term ban leit shawei, ngan ym bud. Ngan don ha ka party. Balei ba nga kwah ba nga ong kumta? Ba nga kwah ba ka party kaba nga rung ba kawei ka sngi kan ïoh ïa ka bor ban synshar. Bad ruh ka jingangnud ka jong nga ka long ba naduh dang khynnah hi ngi leh pyrshah ïa kine ki party nongwei mo, ki party rithor, ki party banabar. Bad ka mynsiem jingïaleh naduh dang samla haduh mynta kane ka sah. 2023. Nangta na poh Sohra, ngi la hap Sohra mynta. Ngi don jingkyrmen ban jop. Ban kyrmen ruh ba ka party jong ngi nangne na poh Mawryngkneng ngi dei ban jop. Marjan. Mo, haba ngi jan. Na ïing Mawkynrew, na Sohra, Mlabantip, na Pynsla, Mawphlang, kaba hap wa East Silver Khoj, lada ngi lah ban trei shitom, ngi lah ban jop. Bad ka jingjop ka dei ka jingskhem ka jong ngi kum ki nongkitkam. Bun sien nga i ki samla ki long kiba shongshit ban ïa mih shakhmat ha kaban shim bynta ban kyrshan ïa uno uno u kyrtong. Hynrei teng teng ki jah lynti noh, sha ïalam bakla noh. Namar ba ngi kum ka party, ka party kaba ym dei ka party kaba riewspah, kaba uno uno u candidate ba ïaleh na ka party jong ngi un hap pynlut hi. Da ïoh u candidate ba kham bit kham biang, kham iphuh iphieng. Da ïoh u candidate ba duna, i sngewsih sha. Ngi tur da ïap da ka met. Bad ruh ngim lah ban pynbiang pynbit katkum ka jingïaid jong ka por. Namar pyrthei mynta man ba kren, kren ha ka pisa pisa. Bad ki candidate kiba mih mynta bun hi kiba heh spah. Mo. Te nga don mynta hapoh Pynsla ruh nga peit na mynta ka party UDP. Bad ngi ithuh ka jingïaleh ka jong ngi. U paidbah u kwah ïa ka jingkylla. Hynrei imat ynda ïaid ka pisa klet ïa ka jingkylla. Te hangne ruh ha Mawkynrew nga buh ha phi kum ki nongkitkam jong ka party. Ba to phi la shim die ka kam kum ki nongkitkam jong ka party, to long kiba skhem. To trei shitom. Bad ai ba ka jingtrei shitom jong phi kan ym pynduh jingkyrmen. Ba kat ynda poi ka por ban ïathep vote, ka jingkyrmen ka don hajan. Ngin trei da ka jingngeit bad ngin trei naduh ka mynsiem ba ngin pyrshang katkum ka bor kaba ngi lah ban pynjop ïa u candidate u jong ngi. Nga ngeit ngin sa ïoh ïa ki shibun ki samla kiban mih shakhmat, mo, ha ka East Khasi Hills baroh kawei. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka East Khasi Hills. Bad nga ngeit ngi lah kham rangbah ban mih. Nga ngeit ba nga ruh nga lah ban aiti pat ïa ka kam president ha ki samla, namar ka dei ka kamram kaba ma ki ban kit, ym ban kit sah ma ngi juh shuh juh. Te ka jingdon jong nga ha kane ka sngi nga sngewkmen ban ïoh ban ïakynduh bad phi. Nga da kwah eh haduh ba la kumno kumno phin phah ïa ki kyrteng jong ki samla kiban ïa kit ïa bah lem, ym tang ha Mawkynrew, hynrei hapoh ka East Khasi Hills baroh kawei. Namar ngi donkam kumba jaitbynriew ngi ong ban pynkhlaiñ ïa ka party riewlum. Kumba ngi ju kwah, kumba ngi khmih lynti, ngi kiba ïeit ïa ka party riewlum, ngi da kwah eh. Hynrei ka shitom haduh katta, namar ba ngim lah ban lum ban lang, ngim lah ban ai mynsiem, ngim lah ban pynsngewthuh ïa ki. Te nga ngeit ba ka jingdon nangne, ka jingdon na baroh ki samla jong ka East Khasi Hills, nga ngeit ba ngin sa ïoh ïa ka jingsaiñdur kaba paka. Bad ngin sa ïoh ïa kata ka rukom treikam kaba bit kaba biang, kaba ngi lah ban pynkhlaiñ ym tang ha por election. Ngin lah ban pynthlun ïa ka kam jong ki samla ha baroh 5 snem. Bad ruh ym tang da kam party, nga ngeit ngin don ruh ka jingpyrkhat na mynta kaei ka jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba kren ha ka jingïalang kyrtong ka UDP na Mawkynrew Bah Remington Pyngrope, ha ka jingïalang u la ong tang kawei ka thong ba un buh kata shiteng na ka MLA scheme, un buh kyrpang na ka bynta ki khun samla ba kumno kin wanrah ïa kata ka roi ka par, ka ïoh ka kot hapoh ka dong ka thaiñ jong ka Mawkynrew constituency hi baroh kawei. Ki pynlong ka program kaba kham pher hapoh jong kane ka sngi. Ba lada don kino kino ki khun samla naduh kiba rit haduh kiba heh ban pynei ïa la ka jong ka jong ka sap kaba ki don. Khublei shi hajar nguh. Khamtam ïa u President Bah Brington Suting, Secretary u Ritenseng Lang Lawai, bad ïa baroh khoit ki nongkitkam jong ka Youth Wing 29 Mawkynrew constituency na ka party UDP. Kumba nga ju kren na ka por sha ka por, mynta ka MLA scheme la heh bha. Tang ka MLA scheme 2 klur shiteng, por jong ngi 1 klur. Plus lang baroh khoit ngi kiwei kiwei ki MLA ki sam scheme 3 klur shiteng, 4 klur duna. Tang kawei ka thong ngan buh. Shiteng na ka MLA scheme trei shitom, ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha u 2023. Tang soh khyndiat bnai. Shiteng na ka MLA scheme ngan buh kyrpang na ka bynta jong ki khun samla ki ban kumno ban wanrah ïa kata ka roi ka par, ka ïoh ka kot sha kane ka thaiñ ka jong ngi ryngkat bad nga. Trei shitom, ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha u 2023. Ngin ïa don ryngkat katba U Blei u dang ibit ïa ngi ban kit ïa ka lyngkor na ka bynta jong u paidbah. Mynta ka sngi kam pat dei ka rally, dei tang ka jingïakynduh lang jong katto katne ki nongtreikam jong ki sub circle kiba pher bapher, Nrau Tyllai, bad kyrpang ïa ka Thynroit bad ka Thangsning circle.